Hakan hon ki dekat ke Hinyo Trap Youth Council HYC, haka step jong ka khat sau tari risau arja arpusau, ringkat ki lama ka seng, lem ki plakat, ki lai hella bat Pyrta Khmat ke Rynjah Police Station, bakim dan jing Shaniah Satia ya ki bor Pulit, bat kum ka seng ke bu jing mut bek, ban khenra bat ban Pynduh Jait yau Drok na ka im lang sa lang. Kani ke jing Pyrta bat ke jing hala ki dekat ke HYC kala Longjia haka jing lech senran yau samlarang ba Isaac basai moi secretary ke HYC central body ubala syakot hajar ban juba Khmat ki Pulit ke Rynjah Police Station kat kum ke section laipusan in bracket balai ke Bharatiya Nyay Suraksha Sanhita BNSS. Katai ke jing syakot hajar secretary kedai namar ke jing don ke muka dema persya yu kat kum ke case number Chispa saupun riu in bracket khandai araja arpusau kat kum ki kendon beper ke Bharatiya Nyay Sanhita BNS hakatai ke police station. Yau samlarang ba Isaac nalor ki dekat license ran lang ru dagi longkme ki badai ki bahyang jong u lam ki wei pat. Ngim Shaniah ya ki Pulit, Ngim Shaniah ya ki Pulit. On Ngim ya Drok, on Ngim ya Drok, on Ngim ya Drok, on Ngim ya Drok. Dur ceplang sepai kali, dur ceplang sepai kali, dur ceplang sepai kali. Islam HYC, Islam HYC, Islam HYC. Ngim Pynduh Jait ya Drok, Ngim Pynduh Jait ya Drok. Ngim Shaniah ya Pulit, Ngim Shaniah ya Pulit. Ngim Shaniah ya ki Pulit, Ngim Shaniah ya ki Pulit, Ngim Shaniah ya ki Pulit. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.